Syajit ukerman scam bat awan chua kum ki emerging players chung keturan kop arjar apnru bat yo marshilak tengka kasong pisah. Udawan chua kalau salam jong ka nong se bat ukerman scam mukim ka langsning gila syajit na peding ki khat wengut kum ki emerging players chung keturan kop arjar apnru. Baru anwar kide na mekalia bar kilapan iya kejing lakai bakring bhai ye kinong punya jong ka tournament. Kinong punya jong ka tiron ko pila jit khat wengut ki emerging players. Ka ba kentu biya uwe na ikan hun ba per jong baro anlo teli ki groups. Hadin uduan chua bat kerman scam na ka grup e pilapan pe ruha ka nekalis ya kini ki rang lakai ki bala syajit kum ki emerging players jong ka ne ka tiron ko arjar apnru. Na ka grup e wa telah Hussein Badrishin jong ka klub South United FC. Grup B usai kom Boris Singh jong ka Indian Army berwir Arjun Joshi ka Samlis Wari Sporting. Bat pila roban pej ya kini kiwe na kini ki grup bat na kini ki klub. Da kane ka jing syajit jong ki kin yoru ya ka song pisa ka ba da marshi lak ka balong kum ka jing yo jing yero. Di kumta kan no kalong ka jing singo sarong bat nyu i ya kini ki arnut ki rang lakai. Da wan shwa bat kerman scam bakin syajit kum ki emerging players. Kam tam namar bakane ka dekesin ka ban nongkong jongki ha ka diuran ko.